Nagabenta ke khubor baman kasni pet but subscribe ya uan. Ka Meghalaya Power Generation Corporation Limited MEPGCL kala pentep ba ka jing shna pen klan ba jing maramot ya ka jing king umyam ka badang ya chat menta kala khmi lenti ban la pendep no hapo obnai jaliu jong snam arhaja apsaw. Ka MEPGCL kala pen benaru ya ka jing perking ba thamai panchayat kali halor jong kani ka jing king ha ka ba pentep ba nadu menta kat hadu kalai phau tri ujaliu ki kali ki bala banya na kani ka jing king kindai tang ki bakhia hapo ka saw metrik ton. Ka pentep ba hadin kalai phau tri ujaliu ki kali ki ba insyayat na kani ka jing king kan long tang ye ki ba hapo ka khat ar metrik ton. Ya ka jing king umyam lashna nadu usnam khat khandai spa san phupra malala an pendep ya ka haus nam khat khandai spa an rufasan. Habaro kini kisnam kani ka jingking kala ha ban karda ya ka jingya jongi kali ki bakhlem sange bat ki baret bat ki bahe bat kumjuru ki bakit mar hadu bakala syongton namar ka jingrem jongka ka jingshna pen klan bat man maramot ya kani ka jingking kadang yat menta kadai ka bar pentrailing ba kadam rehabilitation improvement project di RIP ka ba ka thong jongka kalong bat pen klan bat penjanai ki dam khanang ba kan long ka basangan ikam ki babun hapo ka DRIP ka kunthop ya ka drilling bat growing ka jing maramot di kidak orpat bat ka hydromechanical wong ka MEPGCL kala pentep pa ka jing le drilling bat growing kala dap menta ko ban riu pho persen EA kat kum ka kai phot belayu alum bat belasham ba ka jing pay kala duna baha na kadam ka pentep ba ha ka buok por ban pendap ya baro ke jing trai hapo kalai phau tari gujaliu ar haja afsaw bad ya ka ba hadien kane en saplino ya ka jing king ban yat ya kali baro arliang henrei ka pentep pat ba hapo kalai phau tari gujaliu ar haja afsaw tangki kali ki ba hapo ka saw metrik tan en syayat na kane ka jing king bad hadien kalai phau tari gujaliu tangki kali ki ba hapo khat ar metrik tan en sya ban yat bad ban pentikana ya ka jing shngan ka bane islam jong kane ka jing king